Nang kumno nga lei na jingthiah phone dur sha nga. Amban se da khie peit skuti la jong don phniang ba hap leit bylla lashai dang step sha jngai. Hap da ba wut. Ban se. Te la duh bylla hap shong sngi. Ngi ba bylla. Here for the patrol? Yes. Why are you panicking or something? Not that, my brother called me that it's going to be hard for some time, so I just came rushing here. Do you think there will be no more patrol? I don't think so, but I think there will be some difficulties for some days. That is what we thought. Where do you find that information from? I don't know. I just got a call from my brother, so I just came. Okay. Shu wan la ka wan. Mynta la tip bym don patrol. Mynta ba shu ba block ne te poi sngi pat. Nang te da shu nang poi brigade da shu. Phi la wan ne? Poi tang poi brigade tang to poi ba hane hi. Tu la lut, tu la lut ne. Tang kane hi. Where did you come from for patrol? Mawblei. Mawblei. How many petrol pump have you been to? Four. This is my fourth. Fourth? Yeah, this is my fourth. So you did not get petrol? This is your fourth petrol pump? Yes. Wow, dedication, bro. How much do you have now left? It's blinking already. Blinking already. Good luck, huh? Yeah, thank you. They say that they will be closed at 10. Oh. 10:30 or something like that. Almost there. Almost, almost. समझ में नहीं आया टैंकर यहाँ में। टैंकर नहीं आएगा। कल के लिए पेट्रोल होगा या नहीं? कल 12 बजे तक तो रहेगा, उसके बाद अगर टैंकर आ गया तो मिलेगा, नहीं आएगा तो नहीं मिलेगा। तब तो आज ही आना पड़ेगा डालने के लिए ना पेट्रोल। आज तो अभी क्लोजिंग का टाइम हो रहा है, 10 बजे तक करेंगे, कितना करेंगे? पूरा रात तो नहीं रखेंगे ना। पूरा रात नहीं हो जाएगा? नहीं, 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 अगर नहीं। कस्टमर है, होने से तो नहीं, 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 कस्टमर होने से टाइमिंग है ना, बंद तो बंद। रात में कुछ हो गया तो कौन जिम्मेदारी लेगा बताओ? आज के लिए कोई टैंकर भी नहीं आया? नहीं आया। आज आसाम से सप्लाई आया ही नहीं आज। एक भी नहीं आया? एक भी नहीं आया, आने ही नहीं दिया वो लोग। कितना बचा है अभी पेट्रोल? अभी 12,000 समथिंग है हमारे पास, 12,000 लीटर। कितना टैंकी था? दो टंकी था। दो। एक टंकी में स्टॉक कमती हो गया, इसलिए क्लोज कर दिया, एक टंकी में है। अच्छा, ये पेट्रोल पंप कहाँ है ना? आप पीक सर्विस धान खेती। धान खेती में। और ये लाइन अभी कितना बड़ा है? बड़ा लाइन, बड़ा लगा हुआ है। Nongrah. Hooid. Phi ïoh jingtip ne ba duna petrol? Ki don ba ïa contact paralok. Te kata. I social media? Em, ki don shu contact paralok. Ïa, ong ba duna petrol, te kata. Duna petrol. Hooid. Hap wan, hap wan mih na ïing. Hap wan, hap wan mih na ïing. Hooid. Mih na ïing kai. Hap mih mo. Oh, ban sir. Duna petrol te. Hooid. Kata kan. Hooid. Ka lain ka tei jingjrong te trai ruh katno baje? Tip kein. Ha? Tip kein katno baje ïoh, tip. क्या? कहाँ से सुना पेट्रोल जो खत्म होने वाला है? न्यूज़ में। न्यूज़ में? कौन सा? हब न्यूज़ का ना क्या, हम फेसबुक में देखा था। फेसबुक से? हाँ, फेसबुक से देखा था। कैसा लगा अगर पेट्रोल नहीं अभी हम कितना लाइन, 1 घंटा ज़्यादा हो गया। लाइन में? हाँ, लाइन में। 1 घंटा हो गया? हाँ, 1 घंटा ज़्यादा हो गया। कितना पेट्रोल पंप से आया था? अभी यही आपका फर्स्ट? नहीं, सेकंड, सेकंड, उधर ये मलकी में। मलकी में खत्म हो गया? खत्म। लेकिन हम ये सलफ्लोंग भी गया था और दुमसिनिंग भी गया था, लेकिन उधर बंद हो गया। बंद हो गया, पूरा बंद हो गया। यहाँ पे तो अभी, 10:30 में क्लोज हो जाएगा। 10:30 में अभी कितना हो गया? अभी तो होने वाला है 10:30। अभी 30 मिनट ना?